Kuni cuma pure session part. Teh kene ke video benta kalong kum ka jeng pen kan mau yo don ki bom yo jeng tip ki bom tip ki ba klem kan mau wan check phone na check te nomor ka sin kun kong ki bala download lupa ka admit card jong pi ka bade jong kane ka post chokidar po Meghalaya high court te katrik exam ningkong kawe ka admit card kun kong ka reshawe te den la pan kala no la mi ka order but due to unavailable circumstances la change no ka venue but ka timing joga exam te kila ai no sha Saint Anthony te kumba pen ha ka ne ka ba ka pen pimta ha ka admit card ka kong iyo sha nehu ka timing gade shipo adu kan architect dan ha ka admit card ka ba ar ka den Saint Anthony ka timing gade kan ar baje te yo don nap deng jong pi ki ba la download khama shwa te pio da ka ka admit card te skumba sa download da kawai ban pen da kawai ka timing bat kawai ka venue te sa check bas kan mau ban download hapo ka website asbu ro ka link po description ban download da kawai ka admit card nam ta kane ka exam chokidar jongka Meghalaya high court na try bun kila tip hi habade be kane mara po email ro kala po hi message ban download admit card na try kala tip hi ban download admit card teladam pati prero nang don gapor ke exam kadai new tarik jom live app te nang don hi sa ar license te sa le ek bulan kam te tangi nei fresh one